Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Visit Khubor TVS Maulai, Upper Shillong and Maublay for assured free gifts. Get free helmet, smartwatch and 5 years warranty for free on purchase. Get this at an unbeatable down payment of just rupees 25,000. Ronin, built to conquer. Hakabiaday bat ki Khubor na kimat mentah janmit tinyo phai shwa ki Khubor na Jylla. Ukhaw Russian na center Risaw Southwest Khasi Hills kashnong kabadon markap bat ka pot kro ula jaklap la lai banai kinthi padam sham la punpoi satya shaki pat nong shong shnong ki badai bunyo. Kinong shong shnong ki la let pentep yakani shaki nong yalam jong ka FKJGP kumta kani ka seng kala let Sha u Additional Deputy Commissioner Joga Southwest Khasi Hills banwa jingtip na u. Kani ka office kala kular bakan bot din banlap ya ka jingshisha baro na marba hadu menta kam shai la ka jingja jo khaw ka day na ki dealer ni ki na ki wholesaler. Hadin baka star cement kamla ban pin urlong ya ki jingkular kinong nya trok jong kani ka karkhana ringkat ka jingsin ran lang jong kinong yalam ka Voice of the People Party Giant Hills ha ka arp artarik Risaw arjar arsaw kila dawa ya ka star cement ban pin urlong no ya kimat jing dawa jong ki ha ka jaya kendo markmat ki bor penya jong ka karkhana kila pin bat kila bu por ban ya kendo ya ki henry na kalyang jong kinong nya trok bat kinong yalam ka VPP kila let ban tur pat ba sha office tre kam jong ka ni karkhana henry ha shiting lenti ki bor penya karkhana kila wan ban khot pin long ya ka jaya kren hadin ke jaya kren ka star cement kala kular ban pin urlong ya kimat jaya dawa ka balong prapo percent kata ka bailenti kaba lai jar sanspa ha ka shikit bat ka tulop pat kan long khatlai spa na ka shikit ka Bharatiya Janata Party ha ka arpa artarik Risaw arjar arsaw kalapin banaya ka Kylleng jong u MDC ka Tura u Bernard and Marak ban pin yakun ya ka election shitang samoy hagam bagre constituency ka banslong ha ka khatlai tarik unai wing arjar arsaw uba hek ubalong unoyalam jong ka BJP bat menteri ka sarkar Jylla ha ka jaya kran bat kilat Pyrthei Khubor ulayat ho ba ka jaya kun jong ka BJP ha ka election shitang samoy kalong namarba ka gambagre kalalong ka basa dian bah ha baro Kylleng kinoyalam jong ka Giant Students Union Senda Unit kilalet ujor shaka Additional Deputy Commissioner jong ka West Giant Hills District but how Chief Executive Member jong ka Giant Hills Autonomous District Council halor ka jingtay bean ya ka jaka maniblay jong ki Hindu hagishnong Lakro West Giant Hills District shwa ya kani ka seng kala let ujor sha udaloy jong ka ilaka Satpator henry hadu menta kam shimladon ka do kanu ka jingshim kya nagalyang jong udaloy ka National People's Party kalako pakan job dakabasuk ya ka election shiteng samoy hagam bagre constituency ha ukrwo balapha shakila Pyrthei Khubor unong aiktien jong ka NPP uba Himalaya Shangpliang ula ong kumba ka long minta ka sur upat ba hi ki kwa ban penjob ya ka kertong jong ka NPP ka Metap Chandi Sangma ka badai ru ka kurim jong u menteri rang ba ka Jylla u Konrad ki Sangma bat nalor kata uba Shangpliang ula ong ru ba ka jia kun ha kani ka election kan long bet tang peneng ka National People's Party Persha ya ka All India Trinamool Congress kabalapan yang ya ka MDC Pyrthei Bamarway jong ka Garo Hills Autonomous District Council ka Sadhya Rani M Sangma ka badai ru ka kurim jong MLA barim ka Rang Sakona u Zenit Sangma katanat PWD building kalapin lut shiklor live kandai lak nyup kandai hajar praspa tingka na kabenta banshna ya ka semkali jong Chief Justice kabadon ha Chief Justice Bungalow ha Rockside Shillong kani ka long kat kum ka jubab jong Public Information Officer jong katanat PWD building halor ka jingkali balapan lingba ka hok wat jingtip lani ka right to information katkum kani ka jubab ka pin ban nakabenta banshna ya ka sem lapin lut Sapo pralak nriupaway hajar nriuspa tingka ya kabala pentre da u class 1 contractor
Nang ta ka benta ka baar ka day ban shna ya ka kinro ka ba prapusaw mitar par ka jinglut na ka benta ka ni ka long saw punyo lak arpaw hajar. But ka benta ka ba laipat ka day ban shna ya ka surok na gate syasem kali pat ka jingshna ya ka kinro ka ba laipaway point arpaw mitar pat ka jingshna ya ka nala ka ba shispa arpaw mitar ka jinglut na ka benta ka ni ka day saw pulay lak kanday po prahajar arspa tengka. Baro ka jing penlut jong katanat PWD building pan pendap ya ka sem kali ka long shiklor live kanday lak nyop kanday hajar praspa tengka. Mentapat inya pai skimat Khubor na Kylleng kari. Unoyalam ka BJP u Rajiv Chandrasekhar ula penram jur ya ka jingle jong MP ka Trinamool Congress ha ka jingalang jong Joint Parliamentary Committee ka ba syong perkhat halor ka WAF Amendment Bill arjar arpusaw bar ulaong baka day ka jingle klem akor. Ulaong baka seng Trinamool Congress ka day ban hikay bahaya ki MP jong ka bakintip ya ka burom ka akor par bakintip ru ya ka riti sensyar jong kari. UMP jong TMC u Kalyan Banerjee ula sya suspend shisngi na ka committee na mar ka jingle klut jong u da ka bakura klat bat kawang da ka klat ka bapat ya u chairman ka committee. Ka Regional Meteorological Center ka badan ha Guwahati kalay thu lupa ba ulap ba ula banter ha Assam bat ha kiwi pat ki Jylla ka than chitay lammingi na ka daw ka jing kruwet ka cyclone Dana. Kalaru bandon ka jing pom perthat pat ka jing Tli ka lele hakikat tu kat ni ki benta juga than chitay lammi ni. Ka Priyanka Gandhi kala thep kerteng kum ka kertong jong seng Congress ka banya khun ha ka election chiteng samoy na Wayanad Lok Sabha constituency. Ka election kan long ha ka khatlai tarik unai wing. Lasan ran lang ya ka Priyanka da ulok jong ka u Robert Vadra par ka kami jong ka Sonia Gandhi. Namar ba ki sya tang sangot panrung syapo ukun jangka bat ulok jangka kila mikno na po kamera pan ailat yo president ka seng Congress u Mallikarjun Kharge ba unsyong syapo kamera jong u officer. Kalami ka jinga kulmar hapadang arkin hon ki samla puli ha Jamia Millia Islamia Institute kabadon ha Delhi bat kani ka jing kulmar kalami ha kapor ba ki penlong ya ka jing rakhi Diwali. Kipulet ki wan tang shabar jong kani ki jaka puli par kim tre ban rung shapo na marba ki klem yo ka no ka jing ujor ka jing rakhi Diwali ka day ka ba penya da ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ne ka ABVP henry ladon ka weipat ka kenhon ka bawan penpra ya ka jing penriam penbet ka jing abreu na ka daw jing klem ka building ha Bengaluru menta kala kiyo sya ka sanmut hadu menta lala man pelat im tang khat lai ngut ki ken hun yarap ki dang yo khun ban yo sai ki weipat ki barang sakut syapo kadai ka building ka bahan riu mala ka ba ka jingshna ka dang ya chechat ka 197 communications ni ka OCL ka company ka ba penya ya ka PTM kala penbena bakala yo jing menjur na ka National Payments Corporation of India bakan play thamai da ka weipat ka UPI. Ka OCL kala sya pensange no ya ka PTM ha Reserve Bank of India menta usnem na kadaw ka jingbom bot bet ya ki kendon ay. Mentapat kinya pai ki mat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. U President ka Russia u Vladimir Putin ulaong bakidon hadu laipaw tali kiri bakwa ban penyeso ilade bagakenhon jong ka BRICS. Ka BRICS kadai ka kenhon ka belaseng da ka Brazil, Russia, India, China, bat ka South Africa. Henry kam hadien lawan so lang ka Egypt, Ethiopia, Iran, bat ka United Arab Emirates. U Putin ulaong ba ka BRICS kanom la ban kentat ya ka jingkwa jong ki weipat kiri ban wan ya so lang. Ka jinga lang ba kan riu jong ka BRICS benta usnem ka long ha Russia. U President barem ka Albania u Meta ula syak kem namar ke jingdon keti hakikam bamsap hakapor ba udan hakabor. Ula syak kem hasiteng lenti hakapor ba umut ban let keren syakilat pathai Khubor. Kaseng jong u ka Freedom Party kalapen rem yakni ke jing syak kem u President barim pat kalaong bakadai ka kam le no ka bashurak bor pet ya u breu klem kano ka Warren.
Umeta ulabat kumu Presiden ke Albania nadu ke arpsau tarik unaitung arajar khatnyo hadu ke arpsau tarik unaitung arajar arkuar. Shwaya kani ulabat kumu menteri rambak do jong ke Albania nadu usnem khat khandai spa khandai hadu usnem arajar ar. Ulabat ru kumu lampang ke yeng dorbar thauan nadu usnem arajar khatlai hadu arajar khatnyo. Lai puai ngot ki breu ki layap namar ki jingsha ther bom ka mos jong ki muslim ka badan hawad madani ha Sudan. La ther bom ya ka Sheikh El Jylla mos na lor lengsun. Hado minta kampat don kanu ka kenhon ka bakam ya ka ni jingjia. Kani ka jia kani ka dai ka jaka ka basin shar ki sipai jong ka Sudanese Armed Forces henry minta la yo kurup da ka Rapid Support Forces. Ka Hezbollah kalakam bakadai maka kabasiat da drone hayeng sa jong menteri rang badu ka Israel u Benjamin Netanyahu kapadon hakasor ka Syria. Ka Hezbollah kalaong ba kani kasin ka baminta u Netanyahu ulat henry kanom syang tait bat kan kthong hadu banda yo u. Ulakren kalakren shairu bakam tere yakren yesuk syo bat ka Israel bat ka jiokun kanang yai beteng. Hakapor bak Hezbollah kasiat da drone u Netanyahu pat kalok jong u kim don setia haye. Kisipai ka Israel kila pinti kena ba kila yo ban penyap ya u Hashim Safedin uban seshimti kum unoya lamba thamai jong Hezbollah hadin ka jingyap jong u Hassan Nasrallah. Kisipai Israel kila pinti kena ba kila yo ban penyap ya u laita yo menshwa. Kila kam bah kapor bagi ther bom hakatem jong Hezbollah hanong ba Beirut kidon lang kumba arusan ngot ki commander jong Hezbollah henry kam shamlala ban penti kena katnu ngot ki bayap bat katnu ngot bat ki balat im. Kitu kilong kimat Khublai.